the eternal road. Yelo itry. Ngiango you try hangani ka skin sa chisen pat ngila banwan haki yeng ki jompi lamba ki jingi kai ke bangiwan lam nang ne na po ka studio jang ka potnet ban nga ngai ka julong ka jingger khu ya pi na ka we ka por sha ka we ka por pat ye ki program baro ya ka ba pi pe lamba ka ne ka channel ka jongi ka potnet ken but hangani ka sngiru ngidon ye ka jingi kai ya ka jingi kren lang hangani ka jaka ya ka ban long ka jingger khu ya pilang i we pi we ki ba pet hangani ka por ka ba menta haki kerta ki be per pi ya pet ken but hangani ka por menta nga nungkong shwai ka tanga priang sobha ya kini ki pastor ba kumjo noi kai priang sobha ya i pastor rang kumjo ri pastor bante kumjo ri sardon but ya pi kham tam e ki nong pet hangani ka por ngi priang sobha ban ngai ba ujo sim jong utrai ubadon lang bat ngi hangani ka por undon lang bat piro ba haba pi ngap haba pi pet pinyo ya ka jing pen pau ken but hangani ka sngi ngini kren syapang ba u isaya u ya tolupa ya kani ka imlang ka salang ka bamenta ka ai kani ka imlang ka salang ka bamenta kalong ba u isaya news pas nem shwa ba u jisuan ka u ya tolupa syapang ya kani ka imlang ka salang ka jongi ken ba kibriu ki bamenta ki im hak ka bakumno ngan puli yang ani ka benta la da fidon ni ka bible pila ban pet lang hagani ka por menta kata ka de na ka kitab u isaya klenong ka basan ka dekhot ka ba arpo ka ba ongkum ne kordit ya kita ki ba khot ka ba bha ya ka ba snew bat ka ba snew ya ka ba bha ki ba bo ka ba dum ya ka ba shai bat ka ba shai ya ka ba dum ki ba bo ka ba thang ya ka ba thiang bat ka ba thiang ya ka ba thang pi hang ne u isaya u ya tholupa habang puli ya kani ka benta ngin shem bu ya tholupa sha phangkani ka imlang ka salang ka ba menta bakum kanu ka imlang ka salang ka ba menta ba ngingi em he bangi khot ka ba bha ya ka ba snew bat ya ka ba snew bat ka ba bha he ngi ya khle lang ya ka ba thang bat ka ba thiang ya ka ba thang ni ong ka de ka ba bha ya ka ba thiang ni ong ka de ka ba thang man bat kata ka de ka imlang ka salang ka ba ngi im ken bangini apa ya kum kata ka benta bat kumno ba hakum ngane ka imlang salang pat ba utrai ba ublay jongi uji su Chris ukmi ayu pat nangi ki banget ken ta ne ka por nga kwa ba klisha na i sardon badon hang nemo nga kwa ba pen persai kindet hang ne ka por sha ba ngini ya syakmat ya ne ka dekot ken Kulisipun pastor ba ngilang ki pastor barok bedan hang ni bani yok ban ya berjemut biang saya sisien kabai day bat ke imlang kesalang bat pi baro ki bayapet ngai tip nak kapor sekapor pi jisu ternat ban sengap ngi jipuli ki komen si om pisu ternat ban sengap ikini ki jing yamber hakan ka ministry bigi jilek nak kapor sekapor bat maka phang bai pastor lawan lam hani kapor khmat ka de phang ka taka society lan ka imlang kesalang bai pastor la wanra ikini ka khot na Isaiah bat ngi yu ba kani ka jingkran jong Isaiah maka long ke ba kamde ba kadai ke ba kebansawan wat hak tu kapor keladap jahi kala long hi kumtuhi bat uzaya ru im hak ta kapor hi wat ki khon Israel hak tu kapor ki im hak ta karukom hi bat dia namar kata ba pin i babun ki na ki jingong Isaiah kadai ka judgment maka judgment ni ki kiri ya ka Israel ka judgment ni kiri ba marjan hang to namar balai baro ki judgment rio hak tu kapor ya ka babha ki om ka basniu ki ong ki babha ngamong bakai la ya per nak kata kaju ke jinglong baki brio baki long menchwa to kopor wat hadu mentaro ngi i kayat kumtahi mak ki brio babon mentau wat ke basniu ki on ke babha bat ke babha ki on ke basniu bat ki pen kesan ni ke basniu hodo kata-kata bat ki la roban proof dan ni ban pensisa ya ke basniu ki wanra hakata ke rukom lingba kita kinya ki lingba kita ka mak jing pensisa kat kum ke rukom ke jing sutu jongki ki pensisa wat ke basniu ru am ke de ke babha bat ngi i babun sin na joong wat ka jing shisha le ne ka babha le ne ka badai la suppress no badai namar kata babun ki briuru kim junut chu ban kran ya ke ka badai ka bashisha namar kata ka basyukur hi am ka suppress no le ne ngala badong ba kata ka knyot no ya kata ka badai ma kim yo ban speak out the truth ne bikin ong ya kata ka badai ka daw ko long namar ba ka power le ne kata ka bor ka basin sharam i kumba ka kham khlan maka ka di ka basyakalyang jo ka basniu te hakim malang kesalang ban ya kiki ke babha ti ngi ba namar bakal long kumta
Babun ki beriu ru haka imlang kasalang ki telun lang no sya kata ka basniu. Ki ong bah haka jing sisa ngi mi isu ya ka jing kerman, lani haka kata ka jing bah ngi mi isu ya ka jing kerman, I kumpa ka jing job kati be sya kaliang jong ka basniu. Di nomor kata ngi imlang kasalang ru babun ki tur lang sya ka basniu ne benis no tilang bat ka basniu, ban penkesan bet ya ka basniu. Kenang bah ki imlang kasalang ma ki sko bet ba ka kamba kumta. Ban balet sya ka babha kidang la balet sya ka bakam sniu. Tikini pat kawan ra kata ka bajuang pat kisok ki babuat pat hadian. Mo ka ta pat da kawi ka pateng sakawi pateng nawi pateng sakawi pateng. Bat kani ka society hi jaka bakalit sa jing bhala ni ta emlang ka salang kalit pinban sa jing jot. Kalit pinban sa jing sneo. Da ka babaki ki perkhat kata ka bajuang ba the darkness will triumph te. Handai kata ka darkness pat kanum triumph lanu ro handai ngitip pat kom ktin jumble habak haddu pat. Dei ublei hi uban job let ki barok ma kata ka jing syai kan job lan ka jing sisa kan job habak haddu kan. Kembali Shibon Sardan, pastor daga beberapa fi bukom jo ye fi baro akiba ya sngap lang hakani kapor. Ngia kren hakani kapor ya kata subject ba hakapor jung Isaiah ki ong bet ya ka basniu ka babha bat ya ka babha kalong ka basniu kalong kongpong bet bangi isi sha na do ne kalanong ka basawang ne habangi puli ngi bet ti nyongot ki kin thai kin bat ya we rang ba aga daga sngi kin ya ong ngin ya bam ilaga bam hi ban ya kop lagi jong ki jain tang ba on khot ingi daga kerteng jong me shimno ya ga jing long ben jongi hangning I bahaga por ga jong Isaiah kalong kumta nyawut ki kin thai kin bat ya we rang ba I kum baduna sendrang hang ni mereka mendai baduna sendrang Henry Kibrio haga daga sngi ka ong ba kim snudan jing per de lada ki yo makanai utanga jong ki we oh kani ka brio ka atip pelen bet ba umni ubrio la dan tengah wala ka taro dang klo hipat ban let chau tau brio le si kata ka brio nang tair ka la fuan pe mo umni du tengah jonga pe ba phaya lang mlele ki ong mlele tading ta ka babel ge thu e ka ta mo la dang ikran shotang e kani ka bentang ni abang ipuli e kani ka por ngi ir mo no Matius nel nong ka ba ka khandai no Marcos ka nong bispo Lucas long ba khan ri ka krani ka chu ang ni utrahi mo abang ipet e kani ki imlang ka salang mri bangi punram ngi isi shaba ka long kumta ha kini ki sngi balada ka long kumta am kam de e ka bangi ong ba ka ba wala dang I ong ka long ka ba Henry kamdei ke babaha khamat jong blay. Maru blay uda pensyai kata, bau Jisu keren syai kata ong ba. Vinupulil nong bakat kendai dekat balai tertentu ke ong ba. Nong Matius ke ong tigi parsi kidewan u bat kilai tenju yu. Bat kilai keli u kabin em yu brio ban pelaj no ila ke tengah jong u na kebentakan no kadau. Barok. Uti ulai tu bul ong pimsim la puli ba utau bala thau yaki na do menengkong bala thau shenrang bagan thai yaki bolaong na kabenta katak ubri un I no ilau kpab ila kami bau nyaine bat katenga jong u tiki baro akin yalong kawai gado kumta kim long arngut shu andrei kawai gado namar kata ya ka bau blai ula penya so lem to ubri wat penya khlat ki ong te u ti balai Moses hukum ban aino agakot eno bat ban pelaj no yaka uyathu aki Moses namar ka donut runar jongpi usha yapi ban pelaj no yaki tengah jongpi Henry nado ka menengkong kam shimla long kumta ngarang ong api ba uno ba pelaj no ila ka tengah jong u lem datang na ka baklim usyong kurum yaka wipat uklim ken majar busyong kurum yakata ka bala pelaj no uklim ken hang ni ka ong bet ka tin ka jong blai ke thu shai hang ni ba u Jisu open shai hang ni ba u brio u blai la thau yu ba undan mitang ka wei ka brio mdei ba undan ar ni lai ne ka brio bandan tang wei brio mdei nyawot ki kin thai wei shin rang ka long thik ka nong Samaria ka dan do san ngut ta ki tengah mo ka dan san ngut ta ki tengah ka ni bat marwei ki shin rang ki dan san ngut han ri hang ni ngi nyongot kita kikin thai wei shin rang kalong kum jo hi pat kalong bet ka ba persya ya ka tin ka jong blai tadeng ta ka tin jo blai ka ong bet ba ka jing pelat kalong bet namar ba ka jing pelat ka donut ka plan original ka jong blai kalong bet ba ubrio ude ben yo tang ko ubrio lat tang ta kala dai bet ka basniol ne ka ba klim la ne ka ba auria hakmat jong blai tengi ya ni kisngi
ki jing shong kha ka long bet ka ba pathar de si phang la yo we khon do we khpa ba ar yo do we khpa ba lai do we khpa tadi ta yo sangut ki khon sangut ki khpa kani em ho da shu ngap em ka long bet ka ba ngudai tang ba kani kam dai namar khmat jong blai em ka ta ka long bet ka klim bat ka klim em u blai la ban tolerate tadi ta la da ngim kala ka bamut da wut la da ngin ong bi bangin im ha kani ka rukom bangin ya kani ka rukom kam da don kam e demo ba ong ba u blai un penjat ini ka ringi hingi la penjat da la di ngila invite hi ka jing tim ngi invite hi ka jing sneo baro tadi ta leng ba kata apa ki khon ki telot ki mi ki jing sneo ki babon namar umdan nong sneng umdan nong pen i umdan nong yalam ha ka yeng kemir jalanti la da kemir sedang ban kran ki khon ki dong pipat ya la di kupa kan nungut tadi kemir hap sengap jar no em tagalong kumju ru la da ukpa ulong kumju la da ukwa ban hikai la ki khon umdan nong rem syo namar ba balai ba la di ulong ha kata kadur tadi hing ta kam da don kam e bo blai penjat ngi hilap penjat da la di tadi hing ta bangi pai shibon kita ki social evil la ne kita ki jing sneo ki badan ha ki emlang kesalang ga jongi kabala banwan ra si shai ki jing man sa hoi mentai ngim da sungu thu tan ye katan rei ngilai i ki dak ki shin menta ki mi ki nong to ki mi ki nong di drugs ki mi si sha ki jing sneo ki baharu kam ya ka ba kawan ra ki jing sir kam dan shu kata ka shong suk shong san ha ka emlang ka salang ga jongi la ta ka shong shngan kam dan shu tadeng ta ngi ha ban check ba ka wei na ki ki daw ka dai be nagani ya ka ba khin ga jong blai kong tadeng ta kwa ban ong epi ba ka basniu ka dei bi ka basniu ka ba ka dei ba mla ban ong ba ka sniu ka dei ka ba ka dei ka basniu if yang no pastor kadai sha pastor kata ka ba la ikran bro ma di sab kamjori di pastor bantai but kai ka ba Isaiah ukran wi ya kata ka jinglong ka jong ibreo ha kata ka por ka jong u but kane ka jinglong ka dan ha gini kisngi ba menta yang namla banlen ya kata walangi don hai ni iri bakam kendong jong kane ka ri India ka jongi re ha kane ri baka ka jela bakam kendong ru ki jing sniu ki babun mo ki jing sniu ki babun ki baharu kom habangi pet kom ka tien ka jong blai but angni ka Bible ko habu Isaiah ong kordet ya kita mut ula ong lupa te kordet ya kita ki beri ki bukhot ya ka bab sniu ka babha lupa ka lawan lupa ka tien kordet ka ong ka tien paring ka ong how terrible but kini ki beri am kin sei ya kata ka jing bitar ka jong blai but abang ipe ya kane bo ong kordet ya kini ki beri ki bukhot ya kata ka babha ya ka basneu bat ka basneu ya ka babha bang isi sha kini ki sngi bamenta mo habang ipe ya ka imlang ka salang ka jongi ko may pastor mantan ila kren haba ka longyeng ka longsem ka kadon kata ka jingjot aka yeng ka sem ka jongki ki wan kini ki social evil ne ka wan kani ka jingya tu ka jingya penyap ka jingya lute ka don kani ki baro but kham tame abang ya pet ye kani am ka baong ye ni kordet ya kita ki bakhat babha ka basni ka babha ma blai mentam akani ka kopor ka jongi mangi em akani ka por jong ka social media namar ka step pelat but abang ipet ikini ki bentayam ma boleh kawai ru am kadega entertainment mo kawai na kita ki bawan ra ka jing sneo kadena ka entertainment balai na mar balai ki pen i ti ya ka te ka basneo bagi khot ya ka te ka basneo okay ki khot ya te ka sneo ka babha mo habang ipet sikini ki ha kani ki imlang salang habang ipet ya kani ka prostitution ru mo na ni ka kam khai demat ya pet ya kata ha ka film gi bagi wan ra ka babha ti Kisam ki khot ikani ka basniu ya kata ka babha bat akani ki jelagi jongiru ki wan ra ya kata te baka de ka basniu re ki penlompat ka babha balai man kamai cakapo kadai kata bar kumjuru umdai tang kita ka violence ka baki ki pen i ka wan ra ya kata te ma balai ki pen i bet ya kata bat habang ipet ru am oi fi am akini ki sngi ki bamentayan oi fi kham tam le habang ipet chapa ka te ka ki ri stage bagi ongka ki resep ngi mo habang ipet ketin paring ki ong western countries habang ipet ye kiti ngi i ka jing sni ko balap palat nti hey bagi khot ye kata ka jing sni am ka babha hey ba kam dan show kata ka jing per ba shong kha shenrang par shenrang kan thei par kan thei kata am ka jing ijli khmat ka jong blai ka ka basniu re ki ni pat ki wan ra ya kata ka basniu ki ong ka babha bat ya ka ba ki wan ra ya ka ik ba ki ong ka ik basniu haba unong ya lap Ukraine ya ka jing shisha
Haba open benar ya kata kajing shisha bakadai kata kajing ijli ya khamat kajong blay. Kini pat ya ki baki shim ya kata basni orang babha ki ong ya kata ki ong tu nong yelap ke babha ki ong no ke basni. But iya kita ki beri ki balik kum kani ke Bible ko ong kordet ya kita. But shisha kin si shisha ya kata kajing bitar kajong blay kumala benrap menjadi sednohot. Ikum bang ipet akan igeri ke bamenta bangi syong akan iga pertai ke bangi syong menta iku bakal jingdum kan job. Reka jingdum lanu kanum job. Habakot bet kajing syai kan prevail nera kajing syai kan job. Uji skris ladap keren lupa kata ki badana kajing dum am kim tip shno baki kilet. Reka ki badana kajing syai padam ki tip te shno baki kilet. Terau ke lari kini ki bre am kim kelak ke bambut. Ke Bible kong kordet nam ta joki. Nama belekin sahab agak keti ke babitar ke jong ublay. But ublay am I lat be iti ki bakikin kelak ke bambut. Bakin wan sya kata kajing syai. Henry kini ki badana ke bedum am dalil kim kuat wan sya kajing syai. Tadau lalak warra syura ika gospel ru kim kuat pan sengap. Ke skor ke jong ki kam kuat pan sengap. Abang agak sesenai berapa Bala ipet iki. desensitize ka. Abang apa iki ni yelap sya barang sesenai ki sya thap. Kilit aga tu ka pride perete kilit benjelap yu jisu hang tu hiam kisah ban ong kini ki borak ke ketin babha ki ong kini di basniu kisah thap kisah be Kilong nong penuit kan. kilong nong punut kisah be ya kata balai baki wan ra ka kubor ko bha re ka ki warra pa ni ka kubor babha am ki ong kini di basniu ba ki tugi balik basniu padam ki ong maki di babha ya ka bedum ki warra basyai ki buno sya ka bedum Katai kalau lah thok ke Bible ya ki Jew ka dai ki mau jentut na ka jing jentut ya ki Greek pa ka dai ka jing ibiet dah. kadi kata Tak kita to pastor halor ka taning ya keren ru menta am ki kimi ki pagi ong bai mobile ka babha ta ka daw i klung te badang red mo thaj ban ri thaj ban kro thaj ban kejor thaj ban ni ki awi da ka mobile tu por bam ja por fis ngop no halor ka ta. ya kata ru ngi mo kum kata mau ngi dan kelung rete begini ong bakam deru ngamla banong mo kam dei mo ngiap stupat re haka jingpet jeng kimi kipa mo haka jingpet jeng kimi kipa lari fi pet ki kuan ki pet ki ki bam dei ka bam Em long dang rit te dang klung te Dang kelur ka investor. tang nang panang na tu las dang pe tu vitrai kam kta trai ka Ya ka cimus berkat ne ki Ya ka khmat cimus ne ka berkat. ka Ya khia. ka bobon. Maru. Ya ka Maru jingkot kata. ka jingkhia. Ka kta ya ka jing perkhat ka jongki nama ka brain ka jongki ne ka jabing jongki ka long pat long develop. Along batap man da ki bom dei kan. Mar ngai I CNM bai tai klung ba along addicte na du dang ret ila asu scroll bim tu ka kami ka kini kan san gin ta ka phone ilan yar ta klung ta fi ba kami hap ai ta ka phone I kumba hapan pendam ta Pendam. but ngai dala ailat kumta tekan yalam sa ipat kata dengan saya lama isya ka jingbak lah Ka imlang salang menta long kumne tang ba kin chong khop. ban songkok ban persukan sok ka bam ge Pi dei namar kata ngende keren ya kata om dei tengkulung ki bahero pe ki nong ti drok sam ki chong khop. Ka ora ka kam kat ka phi da pulih ka nonu ka benda. Ka penjai jai ya ki kim pen kulmar snong nama ki. Lara kim yo drok ki pen kulmar. Lara ki yo baik kim pen kulmar. Dei kum nong dikiat kan dalam di usli pen kulmar snong. Hari kini dek demar balik kini dudang red ngikwa bakil long jai jai kil kela. Bar kam ta mai hakani ka imlang salang ka bamenta ba usaya ong babha ni pen kelas niu. Mereka bas niu ngi ong babha. Ngilong kum ta. Pai ba menta ki babon ba ngalap hagi jing tho ki ong pida di biar ka bha pinum don mau ha kidney jong fi ki wan ra na sa ka jing bha. Kani ka don be alcohol content don tangkata kum ta ki wan ra. Ki kwa ben ban present ya ka babha pinda pai ki advertisement. Ki babon ha ki wan ra bai kitu ki ban bam ki ki jibam ki bam dei ki ong pin bam da ka ba bah kan nolong for example mana kani pastor ha ka por covid ki ong be na di da ka kiat na light na ki pang covid ti babon ki Kebun, keladi ki keladi senon bat ki syate sa ko maduk menta te. Te ka kiat ngitip I ka dei ka basni. Mo hare la tho sayang to alcohol consumption is dangerous for health. Mo henry manu ba ay ta ka idea ki ong o ka dei sisa. Kam tam no dan ki betray hospital I ki ong na ban ya da na ngin ya di beda ka kiat ki di no sta der miet. Te ki ong bai ka dei ka ba wat ya ka basni te. pi nang ta kham ta me man ka yeng ka yat kene man ta pi ki kme ki pa ki bas nang ba bhai ki khon hakmat ki khon ki kme ki pa ki di bas niu tam Ki di ginong shun mi gen. pi ya ka bas niu da hada ki tu ki perlok ki bayalam shik bas niu em
ki ong kini ri babha Ki angel deh. ki man ka yeng kini ka lek dan manum no bala ban lai kini ka yang pidan kun samla ki badan khit samla ki me ki pa ki nong shun banang kong do jong kita ki kon namar bale haba ki ong me ngin lek chata I me ong em ipa ong em một day nong shun pi ka ba ro ang bosnio ngim lek beni kumta but ki dan pat menta am lele menta ka society yat kumta ngayo ya kata ngi ladangi kren ka society menta babon lagi sna yeng em menta ki ba khamdan kham em hasor ngam ong e sanong kondong hasor tentang ki sna em ki da kwa ar bandon ka to ka bar room he even shong bandi Kam standar. kam standard ba ken shong bandi ti ki kon ki yo Jadi lah. habdi lang yam ki ong param le di biar da long is new eu vi ngi im hakata om tang kata Cuma mentang ngayo kon jonga kon senrang usdang balek kan thai Kiang ka imlang ka salang because udon ka body te jong senrang kamen sim te kam dei pat kiwan ra ya kata Bagi pediang bagi. bat ki pediang ya kata ba ong ban le kum ta kiong hana pa ublei lo thau em ublei thau kum da bat kada don ke research kiong namar bale yang ini don la kpol along kum de kada don ke research ada kadai kum ta biological kita research apa America mo yiki twins namar uwei ulong kum ta uwei klam long te kiong ada research na don kpol te bro ar mo de man long kum no long tang yuei kadai wen ka wei kadai ka exposure ya ka perthai ka kum no ki yo ka exposure fika don ka babon ba manta hanre kiwan ra manta ya kani am banong kani kani human rights my body my choice Kadi be human feelings ba. human feelings baik ka to ka banta Maka lagi benta long kejiwan rakyat kan ni pastor ba. Ki ang ngide ki brio, ngidan ya ka choice, ngidan ka feelings jangi. I want to be who I am. Akwa ban long ba utai ki banga ngakwa ban long te. Kebombat marka dei ke jing em janga, ngakwa ban em kat kum ka jing kwa ka janga. Dia ladadan mono bawan ban sneng pat halor juga kata ka balong against pat ya kata ka balong persya ya ke em lang ka salang. Kebombat pi long persya ya. Memar bele handai itei jing sisai kitip kiti ki baong bak ker kom em jong pi kamlong kamde kat kom kem lang ko salang reidi bakwa ale per bale persya pat ya kata kem lang salang ki ompat ba pi pat pi persya ya kata ka feelings ka ja namar ngar ngodon ka jing so ngar ngodon ka hok ka ban em kat kum ka jing kwa ka joga te ka ngam ngim khang ya kata pila ban em kat bomon hanre la fi angan wan sa ka marriage mo pinlap ba kani ka marriage am ka bon sin fi yo min khtin jong leida but ka marriage ka main purpose ka day bet ban pin kha khon Procreation. mo kadi ban kha khon ya shong kha shong ra para shong ra tam la kha khon ya shong kha kan thai para kan thai tam la kha khon ka bomon la pan khen chwa ta ya kata la pan khen ya kata ta ra mo smum ta ushon rang ukwa ban lam kan thai usong be marwei monu hi ban wet nan hi ba wet mo denem ne ka kan thai ka kwale shong rang ka shong be yam dan ba wet ya kata hari haba ki wan ha ka to ka jinya it ken berkata ken kawan ka jingwet ha ka imlang sa alang ken namar omla ban ong yaki kum shikurim na namar ka jingmut shikurim hi ka bamut ban kha ban pun ban kha lada kam don ka jing kha ka bamut kam dei hiro piki klet no ya kata ta bar habang ikran ya kata ki bobon bomong hari ka bible hi ka lada kran lupa ta kala kran persya lupa na do tasman berem tasman thmai kadang-kadang keju kala kran lupa ba om bet yu shenrang ban tia ber shenrang ban tia ber kan thai kapan kami kata ka kentien Kini kim yok kon tang ba subuk ki wai ka pelakon pat. kata ro de ka pop ta pastor Surugasi ama. pila ba no kata ro de ka pop hi kumno pili wai plakon Yang vi bangi kwa kon ai tu. kata ka de ka pop Kadi ka baha kata la don ki ba ai mo. Yong ta. de kata kan pastor ki ong ya ka basniu ki ong babha bar ka babha bar kitu ro ba ai plakon ro yam ki da shim da ka pisah Kidon bawa kata pastor, wa Abraham tu le kata, berkah Hagar. Hari suto, berkah Hagar ke klub simpisa kan. Haba ube lah be beta. Makawan ra ru, kawan ra ru ka jingkul mar. Ah, kejingkul mar hado mentah kalau kum ni. Te belengi kwa ya kata. Te belengi mla ban tackle ya kan ni. Beli mla em pastor nama kadi kejing syukur dah. Tangai kejing syukur ini, bayar ke besniu ngin ong gaba, baha. Bayar ke baha bangin ong gaba, sniu ke. Kadi ke bah. Nado ke tu ke por, namar balik ke Isaya por bu thoi ni, mau udon nusim ahas. Uba peniat ya ki khon lang baka ding e wang gaba baha kan ushim ya ke jing kai jung kiwei. Harangi puli nak ki arkis yang nong khanreu ngin shem ya kata. Ushim bu ong bad du blei ong ijli pan ngiyo i ya kata ta menta. Perkat bah ngi menta ki khon am ngi bu ha kading. Kading geng kini ki jing kai perthai.
Bangi ngi ongge ka ba ba. What you gabas niyo? Wat ya ka ba sniu. Ngi lam ya ki sakani ka benta. Baki de ban le kumta ban riam kumta namar bale pai ba mun shwa. Per piriam kum ngi lej be bagi kon. Haka por manta ni bali pariam kum ne pariam standar pa kindian dalej. Moi kan te serang la pariam. Bat kan even hadu bakim su thu shu manta I pastor dang sidap kren kawai ne ki jeseng haka healing service haka simplay be dang ong ba kim su thu shu kan nuk riam makin wan saka jeseng mo idang ai kan nuk sa ban hakini ki bala ide mo bai ong ba uta kata kan thei ka phong ye kata ka jan wat uta pastor umlong chu ban pe pi kan mar malai kam su thu shu ka perkhat ka babaha ka mumur kam dan ba hi kai da ban ong ye ka basniu pi menta em ya ka basniu pinong basniu umlong ta Wala da ka su da ka jan. O, manu ba ai pisa ai kimi kpa. Tala kimi kpa ki khang ru. Ka khon kan dong bai pi ki riu mendai. Ki nong kan dong. Ki balong backward. Ki balong outdated. Ha? Lo ki khon ngong pi mana kan ba ki kimi ki kpa kala long ki nong shun. Ki jong ki dan ki kimi ki kpa ni phat phong ni ilong hot ba. Ha? Ka society. Seksi ba ya pa. Society kelayak cakata Kadang society am kalong ka ba ngi ai ya ke ai ba ki khon ki khwa har ki khlem dala su tho yo ngi ai ka ding ne kti jong ki yo ka kejap no ya ka jing im jong ki ne ku mena fikran mobile ngim su tho la ngam su tho kum no banga nga ai am nga ai ya ka ding de ki bakani kan kejap pet bhai ka ne ka wei lada u ne ka ha ka jing long khana kila edik ya ki ne am ha ka jing puli kila long zero namar kimla ban concentrate shu ya ka ban pule kim dan shu ya ka ta ban pule Namar bale kila edik ya kan igawai. Berka pertai hiam kakwa bangin edik. Kumbo Solomon udwai na ublay. Ublay udah pau hau menmiat. O me kwa ayu uang kwa ya ka jing start. Mo udah pan ya ka jing start. Uyo ya ka jing start siya ba umdan syo kumbo start u Solomon. Henry u edik ya ki kentai. Kajia ayu pat. Kata ka jing start jang u em kakam man pelat u na ta ka edik. Nakata ka edik bakin tay bar kaiga kajia bu ukut pat kum unong mani beli tau ustad utip no la ustad fi umla mersnai ka temple kat katu ka burom mu sna Solomon ki ong kham wat hadin bala sna biang ro umla ta banon ra biang katu ka ju ka burom bu sna henry na mar bu edik no yakani ka we kalong kum churu hakani ka por ka ba menta mangi ta ngidon ka jing start blay yo ngi edik pat bar kini ka jing sniu pertai na Kadai kata. Sakawai dia mentang ai ba kat ba ang te ki khon ki pa ki thiet ba kum kham tam thiet skuti thiet ba ba badang song shit ki badang ya mental ngi bushile areas ba te ka jaga ba susi te ki pa pa hab shoy ya te kadai kata fi snop kum no pastor halor kata ba lada kim pa nang ban ra ya ka ding ai ding ki longi mo Abraham ha ka por ka ba upa ya u khon ju ban kiu sha ulum ya kiu lang klamai re gading ha u pa ba ting gading ya gading ra akhtil jong ba katari na mar ba balai u tip la da ai kala ban pen men sao yo tadeng ta ba ngi hab ban song tho ni ga sngi phim kimi pa yo pi ai katari ba gading nai ki khon ki jong fi ta fi am li le ani ga mo ga de ga rukom ba kin im kom ni ka de ga standard mental ada ka juk ka ba menta ka ba biat kom ni yo ba pi stangga no pat yo pihak ban yam ne pihak ban sosi ne ya kata ta shwa ba kan ja kom ta shwa fin babi nga sngo gadai hi pihak ban pendu no wala da fi sngo ka kalong ka badai tamba kam dai pat ka mentoi lan la da ka dai pat kata ka bom tai ka mentoi hi ba fin le kata ka babel ka kren kata mo ki baro kilong ki badai nga hanrei kim mentoi pat ki baro kilong ki badai nga hanrei kim tai tadeng ta wala da ka ideiru henrel da ka dei ka bom dei bat ka bom mentoi ka bom tai ta ka mut ngi haban long bet white is white black is black kan na fi omno kadai pastor namar ladang gim su thu ya kata em yo kata ka pateng ka ba pin ngi dang ipet yang kaktin jong blai sapang ka Sodom bar komora ho ulot ulait sa marjan umdei bula sa hapo ong ka jan mat ka Sodom ula sa ta Baki kon ki yo beto jing hingkai nang ta. Uyo itu ki persakurim nang ta. Kim bom sengap ya bawan itu. Pod dalam mi nang ta. Hoi kalau kala mau mulu. Hari pilang bakini ki kon ki yo jing tip nai bani songkha ba dukpa.
Lara kimpat isyam layo iya kata hakata kari. Bikin note Ban kopi kan, ban kopi dah. Ban kopi lara ki kam syam layo iya hakata kari am. Anam syam lanot. Seperti kau buat baik. Bersisya mentar ngono fi kapateng benriu ngalak bono fi mentar besniu nomor ukpa babon ubat ngalak bono fi hoy babon ngam tip trai kampoi haki bidia na kampoi haki pulit kampoi hakata lagi babon ba gieng. Ukpa ubat bor ki kon. Bon ba. Hari hang ni pas ulungo ngalak bono fi ka kon bat bor ukpa ta. Ada Kali- forceful. Kikuan baru arngot ni. Bro ngon. Ki pendi ukpa rudi. Kili pendon jingadai. Ibu kuparus penat. Usong ka bat handoi kami mano naki. Kata ta kajat berui kami kemenengkong. Moab. Bat kai ke bat? Aman. Aman. Amon. Bat ublai orang penjat ya no. Mau buat aman ni. Dapat di biang nomor ki ong biok ke kerteng jong kepa jong i unum dan batip syuk. Deyam. Hanu ublai orang penjat. Dapat di biang kan kini ki kun kisim ya kerai kat kum kai kilayu i Kum badai. imlang salang ke ibiang hi. Hari hakmat ublai orang penyap iki. Magring besniu dah. Kadai ke besniu nomor kami na ke besniu. Usembai bami na kakiat kan ngalaman ong ifi. Usembai bami na kakiat. Ikan mau you know haba lengkoi ru tamban lengkoi ru kitab tu kikon. Melong te ban i wat kecing lengkoi ru. Kini pat kita ya sangkap. Kita penlengkut yuk kepada. Ni. Dari nama kata, habau brave keren ni Moses uang ba, menum penlengkut ya kami. Menum penlengkut yuk kepa, menum penlengkut ya para. Kum tante, kada keren syai namar belai, yo iya kata. Namar hak tu kepor ke imlang salang em. Kajingnya songkha kalong pathar bah. Ni habannya dua juru pastor kecing sangkai separar te. Kejelai. Kejelai. Kejongi. Nganong mensual lagi ong bi gide tip kur. Mentale gidon kishim kabu parakur ke kuat ta. Ndai pastor perakur wat separa terakhir Para terakhir. Oh. Gidan ki jingja. Oh, so habang ngepet ikini ki imenta ki baja kini ki imlang salang ki jogi. Kabomot nado ka to pori kalau dot. Dada kamdan uble num ongi ru i Moses. Mentok. Namar ke ai begini ki wei pat kiri bekile. Dia ke tahu orang Israel. Ngam ai pi gani gari kana namar pi bahara. Na ai namar kelas ni pelat makita. Nga ai sya pi dei kata gari. Bangan ai pi ka an. Ba pi pilong nuksa ya ka pertai. Dei namar ta ada keren spangsi kaduk ngi pe Israel. Ke Israel ko lengan nuksa ya ka pertai. Uang ngan pelong pi ka nuksa. Pi yang ngiro kum ki bangai yang ngangai kani ka ri jungi ka berit ba. Handu ukwa ngi banlong nuksa. Handu pe ka jaj benru jungi ka jia ayu menta. Kadon gawe ngam lekan mau kentin Henry ki ong bakita ki badi drugs am ki kam eat ya ka drugs ban ki kme ki pa kim tieng wat di ka ban shim ya ka jing im je kme pa ngayo ka tamaklang hapo gawe ki news ki ong kata namar belai bakinyo ya ka to ka drugs pi ka bemut ngisa apa ka imlang salang am wat ki kme pa kam nang ban borom shu ni im ka ba u pol u ong ha ka sti tumuti ka ba ar nong ka ba lai mo ha ki sngi ki ba kaddo ba eat tangela de ni kwa ba tangela de ulok banyo kata kebaikiat usyo e kalok dalam ai pisaro. Ni em hak kata ka society. Bat ngi ong ka e ka society ka baba. Pasti boleh. Tip boleh. Lada yap beriu damit ya syong kalai em kiwan pan pensengai. Ni ong ka baba ta ka basniu. Kalai ka de ka baba mo. Ya. Wat ka snong ro kam la man khang namar ki ong kadai ka rukom jongi. Pi ni promote ya ka e ken. Tiki kon jongi ki yo i ayu. Kadai kata ta kayo i ayu bat gi promote bat ya ka basniu ban Kalau ong mundur baik ke bawah. Katakan lo bunsin em lada ki brir ki kren em kin syak suppress bet. Lagi kren ya ka jing shisha te. Bun ki pin syak sapcar te. Kata dia jing shisha mar ki brir ki mla ben tolerate ya kata ka babah. Namar kila su tu lupa te baki akapo ka jong ki kila su tu lupa kum no ki lo. Tra bunsin ru dai kren kat kum ka ktien ka jong brir ru am ki brir ki mustana. Oh kamong ma Kamong dengi kren kum kan ni ka singiru bun kin mong. ngi siapa kemat Ha. namar bele kinong play bishar ma pi Basniu gini basniu. kini busni ngi bishar ngi kreni kai bu saya ong namar usaya ro sya bishar tang tu o me kren bi ju ngi ba kom ta usaya om pediang gini sia tu lupa di tangu hesekaya uba sa pediang wat katar bu pediang lur habakot tu beli snok ti bat babilan hadu usaya itu lupa ngadap ong me banai lek bani snok ti bat kiwe pat kiri pi kane kade ke mangiru mentam ngias nok ti dah bat ke bat kapop ya kapop ngi ong ka babah Bi kawiro mo kini gisni menta am ba ki brio te kimia tukular su ya kajing im jukiwai. Namar ba imat dale kumta kawan rak ban kajing sniu. Kawan rak ban kajing ya try sniu.
kawan ra ban ke jing yashun hakapor badang rit mangi ladang gile keno no basneo pramarjan layu kata khubor gala apoi be shaka skor jing kimi kpa but dala apoi shikmi kpa ta tal akut Rasa syuk. te kumensyar ngi sya askul lada sya askul telada sya ngi sangap skap na mar balai lada yathu ayeng double jing sya Syuk saya. Hendrai minta apat ngai dala sya gino hikai ki kimi ki kpa ki murli sya galai no hikai pi tarai no hikai chu sya tu khlam dau mo ki no hikai la thung du blai mo ban pen bet ban sneng ban pen i ki khon tadeng ta ki khon ki ki snir kim khain snap sya ya ki no hikai kadau ko long ke jing ai man le jong ki kimi ki kpa So keladon attitude. Ngai nama iro si ong ha. Kidon ki khana kidon ka to ka attitude ka chungki. Kreatif te mentah no ikai umla te Isardon ro bala juhikai. Ki ngatra pi kendo ti khana dakran ki pet kala be kum to markamat. Long kumba ki ong ta fitof. ngir bataf Ngi betof. mar kimi kpa basta pot be yang Ha, na kumno na pi kendo kumno pi pa pi kai. Kadip so ngai sembun ki kena ba. Kiba lada kran semut mata nga keli jingkeli ki pitsu panban. Te ka jingkeli rom de banga keli ka ba khor ka ktien lo kum do hikai nga suthu ka ktien kat no ban adjust le dia ma. Te nga kran be jai jai hande ki kran pen panban de. Te hatu ko por sisa ka wan hi tu ka jingklut de hande kat baw do par bam dei hi ban wan ra kum kata. Zakaan do kam sya hiru syu ma banta ban jrong ktien no. Te hakata karukom te persang hi ban kran ma ba kita hande ngi ki pen kum ba ma piti wan ra ki attitude. Ki students kin hit kin hikai long menta pat u no hikai pat la ukran kasur ka ba pat di students semlang kalong kata la kran ka bombat la abuse dari ki students pat ki kena apan ki kran ka khtin ka ba ka ba khori kin hikai pan ka biang kata tigi kini am kadik ngala balong kalalom ka culture deh ka culture am balasha influence mo kadam ka we ka research banga UI bekile research the power of influence mo kumno ba ngilong influence ba de ki ma ba influence mo daktin kasi mo ngiyo men sim no ate mangi proto bot no ke biki kile ta kata research ngala monong kam de research ke experiment biki kile ta kata experiment ladan ko we kan thai kata ka de biki le ta karol but hakata biki shong hata ko we ka kamera but ka de bandrung stai ko ka kamera ta shwa bandrung stai ko kamera bani kendu kita ki bani kendu ka haban yang shwa dadat ban yang ka shong biang tengah yang ka shong biang ka salet te habaka ka le kom ta am ti gidan si ti kiwe pat arngut langot ki tar ki perkhat ba de kata karukom ban le te ti kita kiwe li sudah tang ki pat ba ki basuwan lang ki bamdin benta e ba kata ba le e kata eksperimen tek gini ba shong lang ta ki ba kale kom ta ki damut oh bandrung sate hable kom ni ti kita ki yang shong lang kom ta hi te kom ta ki dangwan si ki brio pa nabaram kita ki brio pa nabar be kewan ki la shong lang ta ki gat ki danglet ki le kom ta kini ru ki perkhat bahab ban le kam ta ta hang ta la batai spang kata ka power of influence ba ambampor da gisnam retang si klep mar ru ala ban influence kam da tip ba denem de ban le kam ta kam da perkhat ba ka de sisa ne ngim de ban le kam ta te on the spot be kila subut be kata te tinggi UI kam bai pastor mane ro mane sedang ya ta ke jingkeli ka ba de spang ka mobile de na do ki knar denem de ban ai ma namar ka jing kran ka sedang nang tu ka pai ban ra su sini ngi UI ba kumdo ka power of influence ba ka mobile ka influence amdei kam oi pastor molong menema kam dei tang ki hap ki baret wat di ki bahe wat ki rang baru kat do kal influence kam pampor di ki sendam ban pen kelai ke jinglong hare siklap mat tang sin pet gila kwa lang ban im kum to pindepet bah kar kom im kam tam ha ka jela ka jongi mangi i ba ngila long westernize ngi kwa ban long lang kum bagi long shap hareng bat nge ju i ma ba kidan ki jela kidan ki ri ki ba ki im kat kum ka culture jengki nadu bala apai pat ke internet nadu bala apai ke mobile phone kar kom im jong kiru kla long long kum kita pertubut bekum kita ida kebumut ka tu ka culture ban penliat patulun kum tu behi ban ai rong snyu rong sau ban ngidai lang kum tu ban chua shi i betang separang hari mata kat sebalet syam bekum tu hi la bengilet mo ngilet tang asam la la pom ngilar ngilap ngipet kita videos berpremi keleng-keleng jong partai ngiki bertubut ka tu ka juk ka culture bida la do tu riam kum tu ngarongan riam lang kum ta la kren kum tu ngarongan kren lang kum ta ngi ka power of influence kum nu ka influence ten do ki hap ki baret ru ki yo ka influence what ha ki ba hero ki yo lang tu ka juk ka influence te kadi ka influence kalong ka bapur kan ma ka sidong ka chain reaction ka babut na ka way sa ka way na ka way sa ka way tik kum ang yakran na do ka por kum nu ka bapelong yakin ki khun jong u lot bakin le ta nambar belai ki yo ka influence ya ka e bah ka tu ka emlang salang ki le Tirmar beki i katu kiki ong wakani kam bikop bakade ke basnia. Mar hakato ko por umdan ba ong ro iki manu badi ke basnia.
Tadi yang berkata ki kun jong lot ki ong tang idale kan orang it's right, it's nothing wrong. Kamdi ka pop, kamdi ka pas. Kamnon gitu guilt feeling. Kamdan ka guilt ro. Namar balai la yo ke jing influence to. Te ka juru ka di ka perthai bengi ngi ementa. Ngi yo I am ya ke beki ki brio ki le menta wat ya ka basniu ro yo. Ngi ju perkhat te kumno ka jela ka jongi bak kindan kum kita ki brio ki bakwa kala kan thai la di kidan ki bakwa men kala senrang la di. Ki bakwa ban em kita ki jing em auria ma ki ba kum bak ki le sha pareng de. Kumno ki pai ngi I ba de biling ba ka media ba ka yo bandung. Kamdi etang ki baret di be mantu sing dang yo ka ka report baki ayu ki hap ki baret ka ba long sosi ba kata di ban sexualize ki kelung mau sexualizing kids te kata sexualizing kids ke bomot kumdo banadu dang red hap ki baret lan ki kelung ki kena ban tap baki sipang kata ka sexual orientations ke jongki ban sexualize ki ke bomot usenrang un pen I ya kata ka jinglong senrang ke jong u ka kan thai kan pen I ke jinglong kan thai ke ju ha ke jinglong kena jongki mdedi abang ban pen I leng khut ki hari kin riam mi kita ki jat riam ban pen ya je ki hakaram kum ki model kum to te bat kum ta ki bu ya kita ki hap ki baret ki wei pat bat ki keli pat naki bat ki pen I ya kata ka karya ban china building lani ban long architect ban long nong dro ban dro jing dro te ki pen I kita ki art li ki group ki keli na kita ki hap ki baret ki badan pa kum ki audience ki ong pikwa ban long kum mono kum kita ki basna jing sna kita bakwa ban long ki engineer kita basna building kita ba draw painting ne pikwa ban long ki model bat baro hispa ki ong ikwa ban long lang kum te badal lamar balai ki internet ke ibang kum te bat hangta kata ka bakile kata ka eksperimen ke jengki hangta ki ong isutu bakum no ka perthai mentam ki persyang ban sexualize wat ki kelung ro ban ra bet cha ketika jingliang jong ka barai ne ban ra bet ki jinglong jong ka do ban ane ki jong ka perthai sudah ban penjingai ki nakata ki ka ba penbha ka ba penbentoy la ne ki ba internet te pen phai no jembut berkat jengki tingi I kumba ong pastor menama ka ang hatu ka badai ban ai ka mobile phone ro dang ret ka jing ai men sim jonga wat la ha pedeng jing don jing kimi ki paro mo wat ha pedeng ke jing don jing kimi ki paro namar balai kini ki social media platform baro ki don la ka jong kerukom jing ki bentrekam but kini kile akum do ki ju pha khnang ru ki videos wat ha pedeng jing ki hap ki baret ru kila don lupa ki videos banya do ki kartun beda do basuling go akum no ki hap ki baret ki dan kam bantep dia kata banya do maki kena aret ki badang arsnam laisnam ba gila kaya do maki dan kita ki arngut ki kena ma banga ayu ki ta ki kena kan thai ma bagi bahasa marjan banga kita te hapor banga dang ya lenti kum tu ngai asngo biki ong hana tu ki gila kaya do hana ki ong kum ta teng hapet iki ngong kum no kita bi kata la kaya do ki dangret ki kena wai la kaya do ta dia asal sutu kan ba ki kimi ki pa ki sit ai ki kata ko mobile kum to wat haka jing don jing mik paro ki ong ipeni kartun hade hapok kartun hiru adon lupa kita Lang film tip ke badan hapok. Kim tip ke badan hapok ma ki pat ki nampak mar biki bun kami la dia tinggi ai mobile ki ong ki kids program ken hande ki kids program hiru kila don kita te jadi mata ke social media hingga la bonong kamlong singan tadi makata ai men simbor opet potonet peni ya ki kun jong pi ki program jong ki kidzo ba ngi pelat man kasi sejan ki program jong ki kidzo hang ni dan sibun ba ki jing hikai hang tu dan de ki la bonong de ki la ka jong channel be jong ke kidzo praise be pila pantai hapo YouTube kidzo praise hang tu ki dan sibun ba ki jing ruai barwai ki jing hikai bala hikai ya ki hap ki baret ba bikin yo ki jing hikai nak tin jong blai bikin lat nakata ka jing sha influence nakan ni ka jong ka perthai namar wat langi ong ka ni ka YouTube ba ngipet ke babha wa pi baro badan ni pila ban testify wat pi wat ke babha kan wan lang ka basni ben pim dan kam hiru ba pin tape te kawan hi te te pim wat try ki kun jong pi te ki hap ki baret ki badan hang tu bagi pet yak to ka mobile ki try kin lat no try na kata mot ka YouTube kan ong ai pi de ki kelung tangan pelat no pi ka Facebook pi di kelung pin pelat no se kan pelat marka perthai ka long kum tai te ka kwa ban penjat te ya ka imlang ka salang kata de ka jing thmu jong setan lingba ka de ka imlang ka salang ban penjat e ka te te nadu kata kala ada nadu pormen suai ka jing thmu setan ban penjat bihi baro ta hadu man ta u trai kam ka ju hi ngaju ang gede ka wi bo setan am di benyo PhD te ha ka ni ka benta ban penjat te lain ban peniap man beli utri stom ha kata handrei bangi pat ken kum ki banget ma kum ki kristan ki basisa ki batip ka tien ka jong blai baleng ni nes no tilang ban ni khlek lang bat ki mang kumba ngila ong no do mane ma
ngi hab ban le persya kan ka jing sisha kan ka jing syai kom bu jisu la kran lupa pilong ka jing syai jong ka perthayam ling ba ki kam jong pi mde ke jing kran jong pi mde ke jing ong jong pi gospel Matius long basan khot ka bakhat sau bakhat san hang tu do ong kata ki jing le ki kam ba ba jong pi kata ke ngi long jing syai tadi nomor kata kita ki ba ngi ai ngu ye play ba ling ba ka ministry ba yo ban pen phalang ya ta ka khubor ka ba ba la ni ngala ban ong ban pen poi sai ying jong pi ye kita ki khubor wat ki hap ki baret ro khnang bekin lat na ke jing syai influence jong ka perthai khnang bekin yo ke influence bet ke bade nak tien jong blai ta rang ya men sim pi pen syong ki khon jong pi ban pet ki tu ki zo man kasi mat dap situ mat pet bro si singir pen i bi tu ki jing roi ke don cibon ba ki jing roi ba ka jing roi ke bade jong ki hap ki baret nang ta ka don ka jing roi jing sofi ro pila ban pen i tu pen ngap ki tu ki jing roi pastor ki bebon ba ang tu pila ban ngap pen ngap ki bekin yo bet ke influence ke bade bet ke jong blai khnang bekin lat ke kita ke jing influence jong ta ka partai ke Kawai na kata ka juba ba kumno ngin laj hakani ka imlang ka salang. Kadai penpet ya ki khon ya kata ka badai. But so ka ipat pastor fisngo ba hot ngila ikran ni ka jing e. Arang ikran jing e hakani ka por babon palat ni. Mo. Hare kumno pat ngila ban laj. Kum ki bangai hakum kini ki por ki menta. Ba kum ki bangai rung ini mes nok tilam ban oi ka basniu ka babaha. Ya ka basniu ngin oi ka basniu. Kumno pat pastor. Kawai kalong be ba ningkong don kami ki kimi ki pai ban kala bomot. Balada kila akla ka bomot ta kamot ka jingmot jong kir kala bet ban smul thu shai bakani kadai bi gasniu kani kadai bi ba utrai sim ko I un pen shai bet ya kata. Banga juong ya kata ka khamsuk ban hikai ya ki ba lai kala ka bomot namar ba balai bakila don lupa yu sim jong blai po jong ki. Tandai ta lada mdan sim ko jong blai hikai ka ju is ka ju ka ju is ka ju ka ju is ka ju rei sa bet ka ju hi. Namar boleh bakata ka bakan jado kana mla ban pediang ia ka bakan jaman sim. Tadai ta lada fidang dei ki badang samla kala bamut no akapor bapi bidang samla namar bapinyo ia ka breu lani yau breu u basyakri u blai lani ki basyakri u blai. Takala bamut adu dang samla kenang bapila bantai ka yeng ka jong fi ka nongrem ka jong Jesus Christ. Ka nongrem ka kum kaktien jong blai. Badai ta ya piru ki blai shongka kadai ya pi bapin kala ka bamut pelut ika por ke jong fi ha ka tien jong blai ha ka jing duai nam taki kon fi bukti ki lada dei ma pi ka brio ko badang pun ye klong ro bukti lor klong ye thu lo pai ti klong ban long shakri jong blai bagi kon jong pi ro anda mo ki dei dang khamrit e gam to duai nam ta jong ki ye thu lo pai ki mong pin salong ki kon ki jong trai fin salong ki shakri ki jong blai hikai ki kata kran be ka tien ka badai kran be ka tien komba ka tien ka jong blai ka hikai mar ka utrai om ikata na banga tip ya ka jimut banga perkhat sa fang jong pi ong trai ka jingmut jong ka jing sok ta om jong ka jing sneo kran be ya kata ka jing sok lene ka jing bah ya ka jing gar khu ha ka jing em ki kon ki jong pi tadeng ta puli ka tien ka jong blai lada ma pi ki mi ki pa fi msol so on le kom no sawan sa ka counseling jong ka potnet ngi dan ne sngi ba ar hado sngi sa jan ngi ni kai fi kom no fi ni kai ki kon ki jong pi tadeng ta lada ngi kran hang ni ka por ka lengkot tadeng ta ngi don ki courses small da piwan let's say pastor ngi bu ka courses kom no ba ki kimi ki pa ki ni kai la jong ki kon ki jong ki bal ngai leng ba ka ni ka program ka ba lengkot ka jong i ngai pi snol to ya ka jing si sha ba ngai mdei tam filong ki nong yo snow re filong ru ki nong le ikata ka ktien Ta pastor fila kren ya ka benta mo ka ba kumbai sar don ila batai ban pen I ya ki khon ki jongi ya kata ka badai pi pila batai ba ki me ki pa ki de ban yo yu man semba kho ki de ban tip ya ka jing shisha kumta hanre ngai kwa ban kan hakane ka ban mang sedang na ka imlang salang kum ki bangai man tang ya don ki babon ki bapek ki de ki bangai kum no ki de ki bangai pan hakane ka imlang salang ki de ban le ba kum no ba kan ni namar kan ka lada ka imlang ka salang jungi ka sniu ham ka kta ba hi talut ka kta lut hi hanre kum no ba blai ubo yang ngi hang ni but ke ai ka ba ublei ukwa nangi menta long kindat haki kentien ki ba kindat ba iwe piwe ba pait ban sung tho ba kidan benta hangani ke imlang salang banwan ra ya ka jingkala But kabukong sandam do ka dia banginang bandam ki kosyo. Ma balay magkababa kalakran lupay kata ke vipa na kabari ngan ay no ha kabapa. Kumno nginyo na ha kabapa hay ba karir ngin pala bandam. Tika yeng kumno kan wan sa jingkala. Kumno ki kon kin kala dalangin pat nang bandam ki kosyo. Kadibi kata bandang bandam ki kosyo bandang
haki jing duai ban kerpat show blay bo blay dan kebor ban penkela ban kum juru sakaweru am kani kadi wei bu Jesus Christ la ong wang ladi ngajit mangai pi bang atung pi ba finlip ban siso baru so jong film long ba ne ban kay ba fi panro aga kerteng ka jong ngan ai ban kata ri kay bu Jesus Christ u khot yang i wei pi wei kam ki bangai bangin long sha kita ki beri ki basiso akane ka ri ka badum ka bangidon astrat ba kani ka don ko wei ka jingkran hapreng jo ka jingdom long pi ka jing sha re wat nom long pat kum ki beri ki badum ngidon ha ka jingdom ha ka perthai sha ka di ka perthai ka badum re la khot ingi kata ka jing sha te kum ka jing sha ai bangin pin i ya kata ha ka rukom im ka jongi ha kita ki jingle ki babha ki jongi baki beri ru kini i te bakin yo ban yoro yu kpa jingi ubah benek kata kari ke ibu Jesus Christ wikai Dan saka wei ke dekat Bible mah. Proverb kat sau ke dekat belai pesau kong kum ni. Hok kapen kentiu ya kajat benrio. Ri kepop kalau gajing leran ya kadu kono kajat benrio. Mau kata ka jubab ma pilak keli pastor ba kata ka hok. Radan ka hok Hok dari baniang. kadi hok kadi bandiang. Ha bagai yang ka hok kembut kanwan ka jingpen kentiu ya kajat benrio. Kata di gajing kular jong ka ketin ke jong belai. I pastor ila ai ma ba ban kelak membuat na tadi pastorang long badi ka ieu mah ka jing duai berkata ka hok. Ngastunat ika bafilay ekran dengan simru hane ka pol kung mga nasdang. Ang bai pastori ang kemno ban kala haka imlang ka salang. Haying ya tip larang apet ya paka Bible haki artli ki benta. Kawai gede ya kasnong nanave. Ujona uli ya tulupa. But kasnong nanave ka kala ka bamut. Lang ba baka paniasnok ti ye wei pi wei ki nong song snong. Wat ya ki marat. Baki niasnok ti lang haka jing doy. Tin ke jong blay ka ong haka por jong Esther. Lamut man penjot ya kani ka judge man reu bakot ki Israel. Ke Esther ka ong yasnok ti lang haka jing doy. Hoy babun sin ngi doy. Marway. Haring asngo banta ka imlang ka salang. Ujisu hikai ya kata na gospel Matius nong ka bakat pra. Dakot bakat pra ter hadu barbo. Ong habab hei bapiadon arne lai. Hakar teng jonga. Ngasngo bay babun sin em ka jing doy jongi em ka di jing doy shimet. Ngiklet bagindan haka chin jonga jing doy. Ngasngo haka ni ka porem. Mo ki kinjuri jongi jing doy. Ngiduna palat kum ka jaj benrio bangindan ki kinjuri jing doy. Kari tibrio tiblay. Kari babun balong ki kristan. Baro bay doy hayang. Ngiatep. Haraduna nginisnok ti haka jing doy. Ki jeseng jing doy kidi baduna tam ki brio banwan banias nokti. Mo ho ngi judan hang ni sisin nem kasantrik agos mentau snem ringin se don ni ya kata ka kinjuri jong ka jing doy bangi doy nam tak imlang salang. Haling asngo ha preng ki bangai bangi don ladang i don tak ar ne lai kan nongot bangi itu lang kalong ne ngi kren kat bakren ni ka drugs ngi kren sepang ka klim ka aurea ngi kren kat bang kren bas niu em ka sakut ka jing kren ka badai ka jing kren hari kam don ka bor namar ka Bible ka batai ka don ka bor habang iwan ni ka jing doy ar ne lai ngi snok ti lang. Bat nganget ru hangani ka por ya piki banget ki bapet hangani ka por. Yo pi juduai maroi na snok ti lang. Mdei tang bat ulok bat kalok baki khon khot lang ki bartan ada sutu di bangai teng ong tungin ya duai kani ke imlang salang. Teng pisa aki tu ki snong nganum jer ki kerteng. Hei ba pisutu ka jor bhaga drugs. Pidon kam teng ki bangai bani lum menduai na ka banta tu ka snong. Jong pi. Namar belai larang ngim ya snok ti ka kanala be bo belai upelat. Kadai nadu sim hadu ki marar ki sya jingin lang dah. Haka por esta, nadu ke esta but barok ki kun Israel ki habis nok tilang ya ka banduai ngasngo. Ladang idwai kan wan ra ya ka revival. Don iwe perlok chugi mene sya bangin sedang idang keren sepang ka Punjab bakumno kawan ka revival. But ken mau arjar henreu bakawan ka revival. Ngakwa benong fingi klempet pidi balang ayu. Mo, haring sedang ta bani doai lut barok. Ngi snok ti ya ki jing doai. But kani ngade ka ikik bangil atalot ngasngo hakani ka poram. Kum ki banget ngide masung thu ya kani ka bor. Haka jing snok tilang. Namar kan mau mesin bako juan em haba kini barok ki snok tilang. Kami snok ti kan patwan ta. Sispa arpongot but ngine doai. But haka ni ka por ki be pet lang. Yo piru ben naka yeng pia jing e. Pia naka jing ele. Ngine doai. Ngedon lang hang ni sao ngim tips kan ngot pi be pet pat. Hara haka juk por ngine doai. Mo nyalami pastor banteng hada ngine menjur lang ngine doai lang. Yo la bandai kata kasnong jong pi nganum jer ta kata ngiatip ha kasnong ayu bakam ya bon namar mo ki news ki bapau hari su thu ta hatu kasnong
ya duai hak ni kapor yo kan ka yeng jong pi ong duai hak ni kapor la ngi duai ngi tip te ka jing duai ka peni ka jing kala ka bomot ka jong ka jing duai ka peni bangi ngai tang hame ablei ka jing rap jong ka wan hame par ka jing snok tilang nem ka de ka bor ni duai lang ne pong ITC pastor Kumbai pastor i aumentan. Baka de ka bor jo ka jing duai ka bala ban penkela. Larangim duai menta. Kana mentoy show bafin babi hadian. Kan Nineveh habakala yo snow ya kata ka sur nau syakri jong try ka bawan nau try. Nadus iem hadu kimrat kilai syajingit bat kila duai. Bat habaki kila duai ublay ukala jingmut. Haka panengkong ublay uangan penjat nak sendan. Andai habakila penrit bat habakila duai. Ketin ke jom blay ke keren syai kata na arki chronicle kalau nong ke banyau kot bat saw lada ki breu jonga. Lada ki penrit. Ma hak ngi hak ban penrit ila dia kamat jong blay. Ngem la ban pensarong la ngem la ban snow sarong la ngem la ban snow meng. Ngin penrit. Bat habangi penrit ngi kala ka memut. Bangi pai si saya ublay snow ini. Bat ublay ong lada fi duai ngan snow. Bangan pen kia ai ka ri ke jong pi. Tadai ta daga mesim ka snow ret pi ke badan hagi yeng ke jong fi. Nginya snow lang ba ngi ne ka por hagi jing duai. Nginya dam ko seo nginya duai ka ne ka singi. Bangan ngai leng bagi jing duai nginya ya ka transformation ya ka jing pen kaladur ke jong blay. Ya ka ne ka nong ba ka jongi. Ya ka ne ka jela ka jongi. Bangan ngai ki ba di drugs kin kala ka mot. Kiba dikiat, kiba auria, kiba tanglang, ka pop ikan du bor sendan. Baka hok ke jong blay kan yang. Baka dia kata kaba baha, kan day kaba baha, kaba snew ngin taj syarut. Ngin pediang ia kata kaba baha, kaba day no try. Kaba day ke jong ksut, ngin taj nak syarut. But ngin umpet syuk hiru ia ka. Ngin yu ka revival, ia ka jimpen kala, ka jong blay. Nengkong ia ka jing im ke jong fi, ia ka yeng ke jong pi, ia ka im lang ka salang, kan ia ka jela ke jongi. Ni kanong ba jungi barok nginya duai kani por menta ngakwa ban kerpat ivi kani por menta nginya dam kho seu lang nginya duai kani por menta hallelujah hallelujah try Jesus it hallelujah try ni ka por aingo eme ko pa ya aingo eme ko try Jesus it hallelujah mengida duai kani ka por ko kan rat try rengkat ko try but kini ki khon ki jome ko try ki bas ngap na ki yeng ke jongki mdei tang wei arngot try di ki hajar ngi kani ka por nginya duai ko try khamat jome daga men sim to ka jing snoret ngi pendam yel de khamat jong me ko try badai me ko kan rat try habangi kelaka bumut sisa habangi penrit ko try pada bangi duai me snow na beneng ngablai ba me pen kia ye ka ri ke jongi try ngi don kam ke revival ngi ri ngi don kam ye ka jing pen kelaka jong ngi don kam ko kan rat try ke jing kta ke jing pen kendo ke jong me try namara da me pen kendo te try ngin yap la da me ko try me pen kela sisa oh ngi la poi se ka bakut te try ngi duai ko kan rat try ngi tip baka don ka bor haga jing duai try haga kerteng ke jame u jisu ngi duai ngi tip agi khosio borok kin dam krup ki bor baman syaitan baro ge mendam krup but barok ki tlikin pla bo try u dei tangu jisu Christ mnan try the way pat mnan blay the way pat tangu jisu u basen shar namar dei tangu jisu belong im gis im u try ki try men pen em ki long yeng ke ne ka por pen em ki khon jingi ko try kin thai bar shin rang ablai try oi ki badang red bar ki bala san ro try pen em me ki ko try a bikin long ki bar reu blai ki bakin jam sin ki be shep ting ye me try bagan don shisha ke jing pen kendo ke jing the ru yo man sim ba ko ya ke jing em joki ki long yeng ki long sem ki me ki pa baro pi ki men ki para ki temen ru baro ki pa ki mi baro ki kha ki man baro pin kala pin IT lot banga nget ke barok kin jalong thamai haga kerteng ke jong jisu hallelujah ngi nget ko try ka kamba ga ja bang ni ke jing duai jong ni ke por kanom long ka bala na ni bi ko kana ke jing pen kala dor ke jome ko mamla pen kala ko try ko mamla le ki kamba haga Nineveh me plai em ni ke Nineveh me plai em ro try ke nong ba ke jong yang ni ke jela ke jong try oh shisha leng banang ni ke gospel ke jing shai kan let ke India berokawai bershika perthai berokawai tramela ker khu plat ni ke jela jing ban long jing ker khu ye ka perthai berokawai duai ke try men ai boring i bingin yai ne ban me an shakri ye me ko try an so bhai ka mon ke jome try mela ben khia yengi ko try hagar tengu jisu amen but amen la fidang ye duai kwa ba jing duai kan ban kut taman tahan rei finang ye peteng ban duai ye peteng ban duai te program kan kut naman tahan rei la dau mesim jong bleu nang ye lam fi ban duai nang ye peteng ban duai try kan ku fi se champan